Katkum na ki lad pathai khubor la ïathuh ba kumba 11 ngut kiba la suba ba ki dei ki lehnoh Kuki ki la shah siat ïap ha ka jingïasiat ba markylliang bad ki bor pahara ha Manipur ha Jiribam District hynnin ka sngi, ong ki tyllong khubor. Uwei u shipai jong ka Central Reserve Police Force, CRPF, u la mynsaw ha kane ka jingshah thombor ha kitei ki lehnoh Kuki ha katei ka district kaba don ha khappud bad ka jylla Assam, ong ki tyllong khubor. Ïa une u shipai la pynkynriah sha Silchar Medical College ha Assam ban phah sumar. Kane ka jingïasiat suloi ka la sdang hadien ba ki suba lehnoh Kuki ki la hiar thma ïa kawei ka thanat ha Jiribam, la ïathuh ki tyllong khubor. Ka don ruh ka jaka ai jingïarap na ka bynta ki briew kiba la shah pynkynriah jaka hapoh ka ri hajan kane ka thanat pulit. Ki nongthombor ki la wan da ki auto rickshaw, la ïathuh uwei u officer ha ka NDTV lyngba ka phone na Jiribam. Kane ka ktem pulit kaba don ha Borobekra jong ka Jiribam ka la shah thombor bunsien ha kine ki bnai ba la dep. Hadien ba ki la hiar thma ïa ka thanat, ki suba erang Kuki ki la phet sha kawei ka jaka sah kaba rit ha Jakuradhor Karong kaba jngai kumba 400 meter ïa na katei ka thanat, bad hangne ki la sdang ban thang ïa ki ïing, la ïathuh ki tyllong khubor bad bynrap ba ha kajuh ka por ki la ïasiat suloi biang bad ki bor pahara. Ki tyllong khubor ki la ïathuh ba ki shipai CRPF ki la phah shipai kham bun sha Jiribam. Katba ki seng bhalang Kuki ki la pynbna ban khang khyrdep ha ki jaka ba la synshar da ki Kuki namar ka jingïap jong kiba la khot ki nongtrei mon sngewbha shnong ne ki nongïada shnong. Ki tiar ïaleh kiba la ïoh kurup da ki bor pahara hadien ka jingïasiat ki kynthup ïa ki suloi pynbthei rocket propel, grenade, RPG bad ki suloi AK series. Baroh arliang mamla ki pynskhem ba ki nongtrei mon sngewbha shnong jong ki ki la pyndonkam ïa ki suloi ba la ai license, ba don tang kawei ka ktang, wat la da ki spah tylli ki dur ba la mih paidbah ki pyni ba kam dei kumta. Ki jingïaleh ka la jur bha ha Jiribam naduh ka taïew ba la dep, ha kaba ka la mih ka jingïakynad kaba thymmai. Ha ka sngi Thohdieng jong ka taïew ba la dep, kawei ka longkmie na ka jaitbynriew Hmar ka la shah pynïap ha ki suba lehnoh Meitei kiba la thang ruh ïa ki ïing ha Jiribam. U lok jong ka ha ka mukotduma jong ki pulit u la kynnoh ba la leh bejot ïa ka hashwa ba kan shah pynïap. Hadien shi sngi, kawei ka kynthei na ka jaitbynriew Meitei kaba don ha ka bynta them ka la shah siat ïap ha ki lehnoh Kuki kiba la suba ba ka dang trei ha kawei ka lyngkha kba. Hynnin ka step pat ki lehnoh kiba la suba ba ki dei ki Kuki ki la siat na ki lum ha Imphal East District, ha kaba uwei u nongrep u la mynsaw. Ki jingshah thombor ha ka por ot kba ki la pynmih ïa ki jingsngewkhia namar ki nongrep ki nang sngew artatien ban leit sha ki lyngkha jong ki, la ïathuh ki heh sorkar. Ka jingïakynad haduh mynta hapoh kane ka jylla kam pat shym la jai jai ne kut satia. Hynrei ki jingïapher jingmut ki dang bteng beit haduh mynta ruh.